ya fibaro. Na Carmen fibaro fila krevha mona banda ka simborom Pentecost. Tenaga kitab Genesis kalau nang kadwe dekat baningkong hadu sipo ngan peletang dekat basau ngin te kawe gajing te kabajrong hadu ba kanda kendu beneng. Tong ini pensana meladi fideban pulelot. Pensai kumno kibri hagata kapor kum mangi manta mangi syua corona ngila perkat ngila tiplot ngila langlot ngin poilot baru ki jaga manta ngi nang mahayu ban side kti isne ban kiong ban pensana meladi ngin sale kumne badu blai dekat ban nyau blai long kumno ngin pan kulmar ya kaktin ka thlle jungki kin nam ya sunthushu uwe ya uwe pan Pet menta po lockdown. But menta na kikam jengki apostol kalanang kabaar kade kasimbaram Pentecost pilatep tenga seneru baningkong hadu bakut renga puletang aldokhat kini kibri hadim bakile yasngo ke jingkren jeng Petrus ngilong kumne kumtai menta ngihapleyo mana wan raga jingye fer haga jingim jingi haga jingke sem jingi umman simbokhwet te ngihapan krebhana banda kene kesingi Paulus saga shiti jengu shaki Roman kalanang ba nyo dekat ba khat khandai wong kumne namar ya kata ka ba bha ka ba ngamon ngamle re ya ka basni ka ba ngamon ya kata gen ngale atrai kene ka jingsem jeng bun abden jengi ni ko ban lebha barabor tam bangi le ki kabam de ka ba Paulus wong te kamot ngidon bala sate yengi but kumno ngin light ngi phai biangsa jitang barim kitab jinggi nang bishar kalanang khatsan dekat khatsau pideban pule lot lanang khatsan ringa puletang sidekan u Samson deka story jong Samson ki Filistia gila te yau Samson but kilawan ban rayau te muntas ngap jayu mensen jong utra ila hiar halor daga borba halor jong Samson Bat kita lai kiba haki sangti jongu kila kelakum kisai hon balat kemding ki jingkum kila slide na kikti jongu ben Samson ayu blay lalena banda jongu kito ki kinjiri yala longkum pum no bor kito na blen jengi kiba parkhan kayi nga senjengi galongkum ne nga longkum ne na mar ki ne ki marjan ki ayuk suringi ne ki barim baja long shom shwa ke lele kum ta kane ga jaga bangi sa kam long nga balongkum ne kine boro sa khala pum no bor manawan pan kala manawan wan raga jinga fer man senjengu blay ko himen ko para bayet homework Mentagasingan wan klet ban legane ko homework ka shiti baning kong jong Paulus ya ki Korin kelenong khat ar bad khat lai kumjuru shiti shaki Galatia kelenong ka basan suma pan kreya lede kum ka inga sem pan mab noble daga jing surit bad daga jinget ka baskem ruai ka jing phla jinget mentagasiru la shairu bad pan kreya lede ban padiang ya ka bor bad ka jingai jong man simbok khut Kek baula pendam ha kitab Genesis unsale nabanda ka inga senjingiru but kan sawa ublehi unsawan rabiang ka jingit ka jing sutu jing sempang but ka jingit ka bakrau ha ublei but ka bor jingu ai ba ublei ba dap da ka jingai jing map jing suk un karku ka doingi but mansim bokhwet unsawan yar halor jingi iwe pewe but ka inga senjingi but ngin sa dap da ka Hadu ay ngila poy hagas ni barang bakraw kas ni barang Pentecost but ngit skem ni baro ngin salong ki bardap daga bor kajinga jong mansim bokwet muntagas ni kum kabalang baningkong haga Pentecost baningkong te hiap ya kandulang kum kayingesem kumna rusi kanta ngan batay fi ayu fi de banle muntagas ni baningkong sa dua ruai jingpla jinget kumna ru laisen daladap ruai sa kum kayingesem sa panmap tikan mau kikam jenggi apostol kalanang ba ar de khod lai punyo lai pupra sa pule ba sa panmap kum kayingesem sa ruai ru ka sam san puwe kamsuk ban panmap no ble nangta
kiap pan mabru na iwe pat ban map ban pan map namar mensim bokhwer ulang mensim jong ka jingit berhaba dang don ke jingya shun jing bam laban map te mensim jong ble laban wan hapden jingi ban ai ga bor bagskiar jong yingi te daladep kane sa pule na ki kam jong apostol kalanang ga baar de khot baning ko hadu shipo namar na ki kam jong apostol kalanang shipo saubu saungi pule kumne kat bau Petrus udang kren umansin jong bakhoi lawan hier halor kito ki bayo sngo bat ki bala snap yo tamanta ga siro aba pi pule lang ya kaktin jong ble iwe na fi sa pule jam kiwe ga ba kidang yo sngo ka mansin ga bor jong mansin jong ble kan sawan hier halor jong fi da filadep seruai ga jing ruai ya mansin bakhoi alai sin but hadin kane katkum ka jing kai bang yo na ki kam jong apostol Pilaban pule hi kam jeng apostol kalanang ga bapra de khat sao hadu khat khandai pat kiwe ge jagaru pinsa i ki apostol kila buk sti jeng ki halor kiwe pat kila yo pediang yo monsim bokot tamanta ga singi ngi hable kumne ha ge yeng ge senjengi te ningkong kikmi kikpa kinsa buk sti jeng ki halor ki kun iwe hadini we kinsa dam khosif pat mofi baro pinsa bukti halor jengki bat saduai te borok kinsa yo ban pediang yo monsim bokhu lembaga jing bukti jong ki bahaya sem daladep kane katkum ga jing pule bangi ha ka gospel katkum Lukas kalanang arpusa the khatsan pulai ki apostol kila late pai bat kila ya ruai daga jingkemen ke bokraw te mo piru ha ga inga senjum fi sa ruai ga jing ruai jong ka Maria de wat klan mentaga singiru ka de ga singiburam jong ga jinglet jingo jong ka Maria ya ga Elizabeth ban hang tai ru fin sa i arngot badap daw man simbokut ka Maria ka bala dap daw man simbokut bat ka Elizabeth ru pat kine kumno kile ya kren kumno kile ai khuble ya iwi pat man simbokut de bodon haplen jong ki kila yalam yeki ban yoro ban ruai ban sngongo yaw ble kane kaderu ka nuksan abanda jengi mataga singi kaju ka singi boram Pentecost singi boram jaga Maria te ngiro ngin sapet ka nuksa jengki bat ngin sngongo yaw ble na banda baro ka jingkar khu jingai baula te salor jengi ban ngange scam uble unsa karku ko do fi kayin ka sanju fi kane ka de kum kane ka umba fi yi hane mansim bokut ka we ka dor jong mansim bokur de ka ai ba ka jingai jong blai kumba pi kan sa tapnya ha ka jingin jengi ka yin ka san jengi but niro ngin duai lang mentaga singi ba blai sa pendap ya ka yin ka san fi da o mansim bokut ablai try kan rada ka ne kalimat kurkubaro ka yin ka sem ke ba duai lang ke ba trang banyo pediang ya ka jingai jong mansim jeme pendapi kita kisok kijingai bat kisap kitalen jong mansin jong blai baru blai badan bor baro uppa baru kun baru mansin bokhoren kurku gadai fi bat kayin ga sanjong fi